Jingdon jangka teknologi menta ngi iba teng kelapan suk sibun na kamta jungi ki breu mo jungi kun breu kelapan suk sibun teng re haki babun ki kam la se ba kelapan suk sibun aga bangi wat ikino ki jingdon kam ngi wat ikino ki benta kalong ba ling ba ki mobile phone mo lema ki teknologi ka ba menta kelapan suk sibun ngelalapan yo lut ya ki babon la se ngelapan ong la kumno kumba prapo persen lalaban yo ya ka jingkwa ka jongi kibrio mo lalaban yo ya ka jingkwa jongi kibrio ten roi kane pade kalawan ra apan ban ya ka jing snail ka ba syakai hadu kata kibrio ki bom tip ya ka menchua ka perthai menchua ten roi mata ki la tip lut adu ka ba adu ka ba snail de kampam ki breu ha kene kan juk ka ba mata ke kim dakwa ban pe ya ka ba bha no kim dakwa ban wa de ka ba bha kim kwa ban tip ka ba bha re ki kwa mata ke le kum no ban tip ban wat jing tip tang shi ki ba snail de dakani ka jinglong ba ki jukwa ban wat jing tip ka ba snail kala pan long ya ki ba kin long adik ban ngo tangan no ban pe tang ki balong ki ba snail mo te kala share kai shi ka de bat pe mata te kala share kai shi ka de ngakram chpang drop ban som jutip no sngo thu ten re mata ga jingdon jong kane ki teknologi ki pamata la ban tip chpang ka jingdon jong drop chpang ka jing rekam ka jong drop bat ndai tang bangi shu sngo chpang ka jinglong jong tau drop mo ten re la ne chpang ka jinglong jong ka kiat bat kiwi bat ki jing belen ki basneu kalong ba matang ni lakwa no sa kumno ban long ban le practical no ye kita nalor bangila tip ngi ki jing hikai ki jing batai ki paper ki social media berkumta ngi kwa no ki babun ki khon sama ki babun ki long kimi ki long kwa ki kwa no ki ban le ya ketu ban yo ya ketu ban tamat ya ketu kalong hadu kan no de kalong kumta hateng namar ba kadon ke jing batai ba ha ke bade berkakiat balai bagi poi bandi se ke jing dikiat kadau kalong namar bala sngo boring bala la sngo thakle bala na kadau jong ke jing kendu kino ki jing ke jing im ke jong ki gidan ki ba yathu ba de na kata kadau ki poi se ke jing dikiat but de hakan ke beta haba ki khon samla bat ki long kemi ki long pa ki sngo ye kata ke jing yathu kyong tang hinda persyang no sangaru kan ne kejing jenjar kan ne kejing yu te ngan persyang bandi no kompa ter bat hakabade bat kane ka habade bat drop ro kalong hi kumta ba kejing atho balai ba drop ta hakata kan kom te kalong ba nakila smooth thu nakila tip ba plan to drop mo dei ba ki support show jing drop ade ne drop mo kalong ba uyarap sikade nakamta bangila ban yo sishai kata kejing sngoba ki bru ke balaya la samla ke bala sha ki samla la ne ke bala sha hulok la ne sha kalok bat kumta ter kejing mom don chu kata kejing sngo kejing ye hapdeng jongki hapdeng ka yemlang kasalang bala sngolong marwai bat de kata ki kwa ban ma de to drop ke omba namar ba ngilai hapo ka youtube hana ba utau drop ula banyarap iki ban pen sngoba bat dei kani kalong ba ka ba link ba kini ki social media kala kata sibun ma kala kata sibun hakab dei bat ka long preu man preu de ka wei lu kalong ba ngila batai hakab dei bat ka jinglong jong ka let's say ngila ban kran ngila yo sngo hakab dei bat ka jing kumno ban kamai le ba ki youtube le ba ki facebook ban le ba ki instagram bat kumta ter ma den re mata ban le po youtube ni ba ka kam yu na kalian jong ka youtube ka kam berking bat kumta ki duna ki bale ki kam snail li ba po ka youtube ma
Then ray nhiều y ba li ba ka Facebook pa ki le ki ba bon ki kam ki ba snail ki ba chaklia ki ba hantu ki le adu ki lok mi ki long pa ki khon sama ateng bom poi perkat ha ka ba ni persiapan page na ka page na ka page dan ateng ba ka mi ki ba kum kita ki balong bom itana ma ya ke jingle ke chuki ya ke jingkren ke jingki baki post baki you apa ki Facebook baki post apa ki Instagram bat kum ta ter ki kren ye ki tin ki bak long claim aku ha te dei han ta kalong ba ki ki wat ra sya ke penbor baki le ke basneu ke baca clear ke penbor sya tamban yo kamai pisah kambun baki breu nama menta ladaki breu kidan katokan ne ki bayathu ba ki on ba ladangi post hapo Facebook ya kidur ki ba long don buram don ba page don ba like don ba share don ba subscribe Hendrai haba ki persiapan post ya ki waipat kidur ki ba klem ka jan kersya ke pemut ba ki ba pun ba ki breu ki page ba no ki ba pun ba ki breu ki page ba ya ki ba kum ki ne kidur bat kum ta ka dei kan ni ka bata ka bala penbor ya ki nomle ba ki man se ba ki hampan tampalat hiu put bagi kelet no ya lede tan maka tahu ba ki kwa kumno banang tiu ha ka bede ba kespat tengah ngong ini na kam tajung pi ki parlok barok ki baju sngo tanat bande ki social media la kalong Facebook Instagram te kalong ba to nginam persyang ban pen I ken banom penbor banom syak penbor yang nga ya pi ma banom syak penbor yang nga ya pi bangin le ya ke bangin pen I ya ke ka bom long ma kata kalong satang kanehi kadati ba lada kalong kumno ru ai bakan long tenre wat ai bangin syak penbor pa haki ki jinglong ke baca clear tang kata kublai sibon ngetskan ba nang ne sikmat nge sedang ya kendo sedang share ya kene ka video ko jangan ngi bahag po jangan ne ka video jangan kadang kita bun bah ki bom ju ki bom pat sngot tanap pan pe tempat nak prajopi ki ba sngot tanap pe sngot ha nang ye pe nang ya ajimut nak por kublai sibon